Ka Khasi Hills Autonomous District Council kan penkala biang yaga Administration of Ilaka Act 1991 dak ba penkala bat besu iki kendon thamai knang ban aibor iki shnong ban thau iki committee ban petngor yaki kam snio u Deputy Chief Executive Member uba penshangan NCM ula ong bahakani ke jing penkala kandon ke Social Vigilant Committee haman ki shnong bandon u chairman bat ki dekhot ki longkmi ki samla bat nakador bar shnong katkum ke jing ong uba penshangan ka kamram bakong san jogani ka committee kalong ban pet ngor bat telakam ya kajing wanrung bat kajing sa miet ki briu na bar ha ka bandon ka record bat khangru ya ki kam sniu ha ki shnong ki thau ringkat kajing ya trelang bat ki pulit don kam karki katrai ka pikan mau kan di stage executive committee wa adap long bala idon kam makum kumno ban pek bah ka jing ka jing tri kam jung ki shnong ki thau kam ka jing ya nang bon jung ki jing sniu ling bagi babun ki jing sniu bat kum juru ha jing dai bat kajing rung katap jung ki digi briu ki bana bar halam ki nu ki regulation to be shy te kum tang ina penbei na kalang ka isi bagin wan ba ya ka amendment ya ka Administration of Ilaka Act 1991 ka bagin wan ba ya ka amendment bill menta 2023 hakani ka ilaka hakani ka Administration of Ilaka Second Amendment Bill arjar apply inyo ya ka ban pendung ya ka kateng jong ki senglong mi ki seng samla kandon ka Social Vigilance Committee nang ta kumjuru hajinga dei kador bardong kador barshnong bat ka kamram juga dor barshnong kamram juga dor bardong bat bakanong mandatory hajinga dei bat ban maintain ya ka shnong register ne ka record shnong bang abanong kenang bagin sotho ba hibawan shnong wan sa dei bandon ki record ki basai kenang ban like na kinun ki kam sniu bagi employee ka ban yo ro ban sotho ada don kanunu ka jingla sniu ro leng bagi record min state ban yo ban identify ka Social Vigilance Committee kani kanlong ban head ya kani the way na ki record jong ka executive committee juga shnong ki record kinlong na kirang ba na ki seng samma bat na ka seng long mi bar ban thau ya ka kan thau da ka dorbar shnong ka kam jong ki kalong bai purely na ka ban ta ban long vigilance ha ki de kinu ki kam sniu ki jingla sniu hashnong thau ban penne ya ka song suk song san hashnong thau bar kam tamru ban yatri langkat angkat bar ka sarkar bar ka district council bar ka hima bar ka district administration bat ikwa badak deu hakane ka ain ka jongi khnang ba ka e ka bangine ka long kat kum balak deu haka ain